Da kajing kendit bat jing her serniu ya kajing betai dynamite hakrem doyong kabelaja hakasantarik urempang hamin sngat thangkso East Giant Hills District kabalashim hadu khat prangut kimin simbriu kanyau trap Integrated Territorial Organization hito akan riutrik urempang kalakarpat kajing tho yulat kajala CH Vijay Shankar ban panya ka report na sorkar jala bat sorkar India hakanu karukom bakajing ti doyong bean kadang yai beteng hamiglaya haba ka National Green Tribunal NGT kalakhang nadu kasnam arajar khatsa kani ka kambe an kalayalam shakajinyap hadu khat prangut kimen simbriu haba krench kila pathai khubor uba donbok dekhar president ka hitu loong nakaliang ka seng lembat na kinong shong shnong ka jela kamdei shu ka badang phla bantip bakadon ka jingti dewyong bean hamiglaya Kajingwan jong ke hito shaulat kajala kalong bandawa na ka sorkar India ban IT siya ka Central Bureau of Investigation CBI ban tokit benya halor kani kajingja kabalabam hadu khat prangut ki men simbrio na kani kajingti doyong bean ha East Giant Hills District Kinoyalam ki hito kila kerpat yulat ban penbena prathai ki brio ki badon kti ha kani ka kambean bashar kai Kinoyalam ke hitu kila penpauru e kajing artatin la kitu ki brio ki balado ya kajing im na kani kajing ja kidi shisha ki nong shnong kari India ne kidei ki balawan ne ki wei pat kiri ban balah kani ka district Kila ong ba kajing penbena ka sorkar India ban siu bailut ksan ya kajing yap jing kinong bala kadei ban long hadin balawat sani bhai kita kinong bala la kilong ki brio ne India ne na Bangladesh तो हमता के सिंह निकलेंगे जो का सेंग HITO न्यू ट्रैप इंटीग्रेटेड टेरिटोरियल ऑर्गेनाइजेशन सेंकमे I wan bu ya kanika memorandum kalor ka subject kanika bandawa mardor na ka sarkar pedeng ban pembet ya jingkin kle jongki nong yalam seng seng partai bad ha kanika jingti doyong be anya po East Giant Hills ka baja hapo min sngat thangso East Giant Hills ka baja menin bad hadin katuka ni iling ba kilat pathai ko bor bad kat kum ki press release bad kum ki report bala ai na ka liang ko police department na ka sarkar bagi ladon ki bayap hadu khat prangut bat ki badang hadu menta ka jingwat je kita ki sakut sapok atau ka krem doyong te nakaliang ko jongi ngi lai ba kane ka kamdei ka basong phala yangi kumki nong song snong jong ka jela hi brok ko wei ba kadon kata ka jingti be anyu ta u doyong hapok ka jela ko jongi ta kai ka bangi songkhya pat ko wei kaliang hakane bangi bu kene ka dorkas hakmat jong u lat ka jela ban pha e kata ka recommendation chaka ministry ban pha e kata ka central investigation ban lap je kita ki connections jong ka mafia bat sakowai ru ni na kaliang ko jongi ha ka be dei ba ka jing pemena jong ka sarkar kemi ba ka sarkar jela halo kini ke ex kresha la ne man pemena e kata ka pisa sakito ki lanot kawai na kaliang ko jungi ni kwa ban ni dap ko basungsi bat ni kwa ban kentu ya ka sarkar shwa ban pembena ginu kini ki ex gracia namar ba ngimtip kitu ki badon hang to kidei ki jaj benrio ki ba kumno lada kidei ki nong song snong jong kari India ne kimdei namar repilai na bonsen hi hakum kini ki apot kidei be ki brio ki bamdei kita ki kidei ki suspected Bangladesh dan kita ki bamdei kita ki illegal immigrant ki bau suwan hang ne te namba balengai ha ban kran kumta namar kadai hi ka pisa jong pai ba kadai ka pisa jongi ki nong song snong jang ka jela jong ka meklia te hot kum prabreo ngidon hi kita kamen sem banyarap ndrei ni dei pat ban bisar kat kum ka ritis sar jong ka ri India kat kum ka constitution ba yano badai hok ban ai bat yano badai bam yano badai kita ki bam dei ban ai te halor ka jing bamla ka sarkar ban ai kata ka kai pot ka bapura bas kan nongut ki basakot kat ngongot kita ki badai nang no namar bangim don ya kita ki mekanisme ki babiang ane ya kata ko kumbangi ong na kopor ba hangni ngim don ki ILP ngimtip kita ki work kita ki migrants ki bawan bala hangni banjin bangi don kata ka mekanisme ko babiang ka bumut hadu mentangi la da la ban identify la dei ta u dei u dei na ka jela jungi ne dei namar jela ne dei na ri Bangladesh ne kala don be ka data te hangni ka feel namar bakani ka sarkar kamla bante lakam pat ngi alej bi direct ba kadai ka jing aimon ka sarkar pat kadai ka sarkar hi ba penslor namar upai ba hi ong ba ka sarkar yong i te le ka ngai ngin le ya kata ka sarkar kat bomon namar udai uta u sarkar jungi tingin yeti ngin le ka bomon pat kai ka bala je hang to ngila itu hi ba
klaim ko bor sorkar kata ka illegal mining kanum don balai nga haban kran ya kata namar nga iman ko por wat phir ning ling ba kilat patai ko bor phi ishai ba kani kajing don kata ka illegal mining hang ni boro dajia kum kini ki apot syak keno mano kita ki syak keno be kita ki officer level ki ba hapok blok kentup naduk DC SP bagi kita ki blok officer ki badan sto wat kitu ki pulit kini kita henry kani hi kadai behind the scene ka ba kabala patha hi na jarong ba phindai ban tiklar ba P1 nono tan rei ki kini ki ba ngi haban dawa no ulat ke jelaru bade ban pembek ya ka rukom sensar kadar hanne hapo ke jela jungi ru kadai ba kini ki officer ki bade ban pek ban khmi ru la chate chakom bat kemla ban trei hok tat kum bala ban set aki ni rumah sunudu araja arpla di bawah ini nak sor sukar paling beriban interview sampai di link itu barang yang mesti kamai concern itu kan kan penting kita senjau punya ini semua to khnang jai ba phila pan kan mau kam dai o ar pulai haga khan riu tarik banai ba khat ar hajar ar puwengi na kaliang ka seng hito lingba hat ko por idang don I Shri Honorable Satya Pal Malik ibla bang pai hadwar blai nila bu ye ka bai kata ka petition lingba jeng I shu Prime Minister jeng kari India Narendra Modi habangila highlight hang ta ka petition ko jungi ngan supen kan mau ba hang ta ngila pen kan mau ba khat nyau tarik ar hajar khat saw ka NGT kala ban ye kata ka illegal coal mining hang ni hapo ka jela ko jungi te dab nang tangi pen kan mau ru ba ka pratrik November ar hajar khat pra ka bayaling bad kani hi ka badon iwe civil society la syabam syo hato ka satai sapo Eastern Hills ka ba jengai kumba chispa arpo kilometer na Shillong te haka lai khat lai trek Desember ar hajar khat pra ke grup jongki kitu ki mai kita ki coal miner kisakot na mang to hangte hapo ksan area Lumthari village kumba khasan ngo hang to lawan yarap yagi Indian Navy and the RF te haga January ar hajar khat khandai ru kawan ka to ka don kini ki ba file hapo Supreme Court ba ka don kita ki kini ki MP ki embat kita ki breu jungu kontrak ki minister hakata ki kar report bangila aisho Narendra Modi ha arajar khandai ka bapau kerteng jong Vincent Pala jong Lok Sabha par sangut kita ki minister jungu ka let MDA government ha to ko por te hau January ar hajar ar pau pat lingba ka mekhla lokayukta dai kala direct ya ka CBI wan conduct ya inquiry ha ba ka ne ka involve ya ka illegal transport jongu doyong but lada pikan mau hau khatwei tarik February ar hajar ar pau home minister jong ka mekhlia shapen her shuki yuta platif hi yu James hatu ko por but ter lada pikan mau match south tarik ar pau ro wei men jong minister lada pikan mau nang ba yu revenue minister men jong sha kam hakane hi ka kol racket jong ka yu te yikini barok khot ter na duk khat prau March bat September arpu wei kadang mi kata ka jingdon kita ki illegal coal transport ki illegal coal mining bat hang ni ka pauchai ba kadai bet na kaliang jongka sarkar te kani kabu jingma bat jagani ke sithi kat kum bapau menen ke jing pempena biang na menteri rang badu jongka sarkar India ban ai ya kata ka arlak la dong bakla te komut mahaba ula tip ya kani habangila dap submit ya kata ke report in details ba hapo ke jela ke jungi ka don kata ka illegal ke rampant illegal mining ten rei nakaliang ka sarkar kemero ka le manla ka sarkar jela lengin na ekran dan mar peleng ka shphanga la ai ke report ba tangsian hadian ba keren MP ba ka don kata ka illegal coal mining henry ke state ka ai report ba kamsim don ten rei menta ka jia ba kumne te ki ong ba ka don da permi pada kata ka kajing pembenai kata ke ex gracia ro kadai tang se ban tap enmeu ba pini ba kisolam tenrei ban pelaj ka turungi ngin sabut dian bat ke badai hok ban yo nginum persa henrei ki bamdei pat ye kita ki ba shu wan buhai sene ki bamwan da kalenti ngi ha ban persa kata pitang matau ko nang pelukan ye ka jing pet hagar kom hi kumbanga ong ye pita ban jin ba kaneka min don ya mentah ngidang ab ya ka jing shania wat la khandai persen ngila du ka jing shania ha ka sarkar keme ba ka sarkar jela ngidang don bat 60% lingba jung governor ban
dang pen la ban pen immensian biang ban ai biang ya kata ka inquiry ka bukhoj ka busba lingba ka central investigation tang ta henre ban ong na lingba jong ka state hi te nginum la re ban yon marba noi pikat kum ka report kat kum ki details ki mela ai ngilap be peleng ba ka sarkar hi ka don kti ban ka don tentah kan ka illegal coal mining but sakai ru ka baja menen kalong ka basusi namar hangtu ngin lawat jing tip na keleng sodok kam tami na de po na jentia ki ong bakatu ka jaka kala long kata ka jaka sarkarin no man's land bo way ru kwa raha jing sha banle de ka systematic kemle la spun bethai tang ban yo nong tementa de dei bakatu ko pisa de dei ba kayat be ka jing ti do yong ka mut yo simet tementa pan dala ja pa kumne di hab in sio mo pi manga na kata ka ekskerja ye kiti ki bayak tengi kondem ka sarkar bat ni nakalian jong ka sanghi ni kwa bo siam ude ban her sukina kanang baga ngin nakawan kata ka Central Investigation Agency ru bakan ya bangi ai ni dan ru kata ka jingkerman bo governor insasim de sen jam ka bae ban le ting ban penyo ya kata ka justice ya gitu ki ndai tangai kini ndai wat na do gitu ke bajar ter na do arhajar khat sau haduk mentau arhajar harpun re